Ba jeben ngakwa bon wan ra pisa kawai kamat kata kalong hakarta jung phi menta ka bahndru fu arsnem pilai krem sipang ke jing lek kai samla hanrai ngayo jing te bro basakani ka thany riwar jongi kidan kitu ki briu ki ba ju lek sakaying ju ki samla kan thai haka ba kidang sedang bene jan bene ju ba ka judan kata ka jing thias ai kin subha bani thu hakan ko dur kalong kata kublai sibun ba kata ru kawai ka phang he ka ba ngasu tenat ba banyo pensailem sekiwe halor kane ka mat jong ka badai siphang ka thias ai namar ba kumbala ya beteng menne naga to ka jing kai samla ka poi sakane ka kam kumno ba ngin ya thias ai namar pi hadin ba ngilaya keren laya sngo ya hap jingmut bat kanu ka samla te kata ka jingmut jong ka thias ai te da ka tin ka basai ni keren ka ba lada pe sngo tenat pe sngo wit sngo biang te subha se ailat ba ngin thias ai hajin thia jong pi ngin thias ai jing thia jong pi te hadin nata haba ka samla rundalaya Tiri atai kan niak jutang, kau ba pin suti asai tengah syabe. Hadin ba ngasabe ba pinwan ti asai. Kata kaba ngiya keren hakalenti kaba bet kaba syai bat kasamla. Bat ngaru yalade hangala lap bat ngala persyang hiya kata kumno bani ti asai. Bat kasamla. Bat kata ni ti asai jungi kalong kaba klem dadon kono ka jimut sneu. Bat kasamla klem dadon kono ka jimut sneu. Ndre ngayal de ngati saat bat kawai kasamla ka bahadu mentar tang bakala don kun don ti kala ayuk siu ayu hadu menta kadang don bat ngale saat kata lai benai. Lai benai hoi ngati saat lai benai. Ta bangim siam lapan skusi lakan thela ni sentang. Anda kapor pat kamya de ni suang ba kane kalong hitang ka ti saat klem da penmong yono te to namar ka nosip kasih ingkurung kami hap ngin ya taulat no sawipat
Namar kon si sa pon marswa kajimut hakajuk mata se kalau ngo kaji yang samlah. So haba penyahat kata ka juk jongi. Kalau mta. Te habat hias ai kamut pia lang. Ha. Te pia tablang dah kayu kan dep. Ha. Hakano ko do batai. Te hakapor bang ya tias ai dunya tablang kaju kan. Nadong sadong. Ngi ya keren ngi tuk kana tang bak sulang betang kaji ya keren kaji tuk kana por ba. Tiak banyak sulong na banta ka lawe. Kajimut kata. Te kata kajing CSI. To pila amat daladi. Henry ngia sngo baka julong karukom sa kani kathain jongi gidan katu kani gisnong. Ki baju penmelian ban CSI. Te kata kalong hadu menta kadang don ne kam don syu na. Ya menta te ngamla ban kubur ban ong bakadang don ne kam don syuru. Namar ngai ikat kum gejolong kani kajuk meta ka ne kar kai samla ko mai ong ka jil islok bat kimi kpar i kaduna ba bale sing i kam da don syu hiru. Teban ya tu kana le sepang kata ka tias a telong ngai imat hakani kajuk meta le. Ngamla ban ong tip kadang don ne kam don syu. Kade kata ka i ka bang keren long ka ba bala de ngala persyang bala de ngasngau ba kane kelenti kade ka we kelenti long ka ba bahatam na ka mata kuno benginte na ka mata kalawe. Te kai gejimut ke besisyak wadon hadin jong ka CSI. Kajimut ka basisya kamut balada katakan dia jutang ladang isngau bagi adai na do syadong kumba ono nalor sia sa tingin pen no sendan ngin lombar ya pendep ka kam kajimut kalong kumta. Mul hakat CSI ki kimi ki paru ki sya sub mensim. Kikimi kipar ki asung mensim. Kamdei bangi ate kumasyono kata ka bangi suyale banburi kimi kipa. Kamdei mta. Kiur ki sautan na hena bangi ya keren na ka basya. Ngin suya ti asai. Ngin nam penmong yono. Kan thairum dei ban penmong sendan um dei penmong. Tambah ka ya keren ya slok kadei bandan. Hakapor bi ate ya keren ya slok berkatu samla. Entah kan na ka banta kalawe. Kumno benginte ya kalau yilong sem ka ba. Janai. Tendre ha bom ya ha perkata ka rukom yate ka rukom dan sedang longin ong to kato long ngin ya ino kata ka ya ti asai ngin ya perkat thamai nak dak mai. Te pipi ong go fi CSI live nai kan ti. Ha. Te hakajing sngo jongi kumbal se kata ka por kelas lemha. Live nai kan ti se balong khandai pusung. Khandai phumi no. Te hendrai hadin bapila ya CSI live nai kan ti ru kadang don kajing bomya beijing mon. Ha. Hakano ko dur kata kawan kajing sisa ba kami kajing keren bat kajing bomya beijing mod kan hadin bapila thialang haju khandai pusung khandai phumi. Te kalong kumne kajing bom ya poi se kata kajing ya sengotu jimut kadai halor bangi ya thir ya tai. Ma ka benta ka lawe. Ngia perkap kumno ba ladangan ya syong bat pi hakalenti ka babe ladangan ya pendep no ya kakam ngin ya keren ki atau kalau we kan long kumno ngin perkat na ka benta jong ki khon ki ngi perkat na benta ka dia de na dang sya dang ha ta dia tai ta ha ka bakut long kalada utu senrang ru ong nga tengah dang don kam pi ban penap wal ka ton ter ong ngar ngadang don kam ngadang kwa ai long ban ya long samla kumne bandang ya keren ya pare para kana kadang kwa ai long ba ban yo sngewi ta ki sujing tem ni put pagi samla gen daya rung gen daya mi long pagi samla ken dang wan pe kata he ka kadil ti long ba ngim pat sngola namar ngidang kwa ai ban long ya de kum kita samla ki ba lai lut. Te kata ka de ka we ngan ron ra episode ka we ka mat kadon kajing ya thu ba hakis tu ki por barim man shwa usunrang uli poi shongkha saying jo ko ba no ndai kampat judan ro ko to ko ba ki ong ba usunrang menta undi shong le sa sndo ki ong ba de ban ap hadu ban da yo khon pin so ba ban batai ka tu ha ko no ko do Kalong kumne kadai ka taru namar baket kum ka jing khen jongi kadai brio ko se jongi bangi usunrang he long ngidei ban le syong saying kabrio hadu da yo khon yok tingin snala utunu mutandai namar ba kajing mut he long ladang ngim yo khon telong ngila ru ban palai san sieng kalong katakan usip mai on lada kami ada ke singkurung namar kajing long jog jai brio jongi ngingit bhai kene ka singkurung ha bat kata di plat singkurung ro ngingit bha namar ba ladang om ya don kun don kti ngila ru ban ya palai san sieng leng ba kajing ya keren kana bat leng ba kajing pendep ya katu kakam kata kakam ban ya palai sieng dei ban suang na sim kane sipia setengah ni la
Dai long leng ba kata kini keren penpai bat ki kemi ki pa bat doni ki bada penlong ki dua ni perat kanang ba une unnom poisu lane bom ya tho ka singkrung bom ya khon yukti te anda la de baki kanir unda ka poi sawi pat kan yok khon yukti unwan poi ba ya de singkrung bat hiro pinja kenduk bat ka ba ya dan singkrung long ta to kata ka de gawe nang ta ka don sakwe ka mal ngam tip pi jule de em sekeni ka thai ni pi sectionong jo pi kadon ru ko to ka ba ki jule se ki wei par kisnong kum sa thai ni ha ka ba kadon ka to ka ba ki jing ya pertasno ki jing pelaisan si ka ba pertasno pa ba siapi kan ka kadon kum to ga hasinong junga nadu banga ayur ngampat di osngoi kata te ka banga yo osngoi long andang apo songkha sa thasinong ju pise toy banga la po songkha tolong kita ke biya penlai san si ro mariadep long kita pertasnong ayo osngoi bi kita pertasnong ho une barkane la ya lañ mo kenang ba phi ki lo ki jor ki bakwa banwan kala pli kalat tenti ka jumut kentang ayo osngoi bi ki ya pertah ta sengi sine de ngampat ju osngoi kum kutu je pelak su ya pentip himarjan himarjan sem kum tu te ngan purko de gaji keren kum bakalong menta ngila batai sapang ka lekai samla ar ngila batai sapang ka tias ar ngakwa ban keli na phi ha ka jinglap jum phi kumur rong ba kini ki breu ki bayai da kini hartli ki dustur kalai kai samla bat ka tias ai hatu ke sungkhai sungman jong ki kane ka skem ne la se gi poi paman se ka jai chot ki pra ke song tang sipor apor kat kum ka ji i jonga ma kibun ki bane ki baskem long kibun ki bane ke long ka lawe jong ki long ka i ka ing ka sem ki habang apik hane sinong long kata sawe sar long ngamla ban batai reng keren ni kum hane sinong ada i long ka ba kitu ki badaya da kata kunti ngai i long ba kalau i long sem jong ki kane ka sem hot ki don teng teng don teng teng ki long beri mo ka ji ya ka ji dai re ka bakut ki bar bar kiat teli kum ju habang i hane sinong jong te kata ka jing ong na bom ya don kun don ketiru kataru kadon ni tambah da kajinya skutu jingmut long kuma ong pi kia pelasan si ingat basah kalong ta do ngi i ba leng ba kani ka ka bangi ya matsua i ba kalau yong sem kas kemba ande kini ke basula tonmur tengah ke basula kelomar ngayu i ba kuma pi ong pi ki bun sisa ki kun pongka ki bun sisa ki kun ki bom tip ya kira kimi ki par long ki bom dati kana ke to kublai sibun ya bajiban to kublai sibun ni piru ngin sia kan